Ha kawai ka jingjia ka balajia ha kami jong ka khandril tarik urimpang ha kapor kumba khatwai baji min mien ha ka ba ki minder muslim ki baladon amdunai ke nyongut kila pin ibor bat kta akti ki samla khasi ha ki than laban nakaliang kini ki samla khasi ki ba amshum lakwa ban pin pau kerteng kila lej ban ujor da ka ejahar halaban police station da ka jingsin ran lang ki dikhot ki SU laban circle Kabalayalam do Presiden Usamna Jason Lalu bat nakaliang ki pulit Kalaban Police Station kila kemno ikite ki brio. Nakaliang kasih union lawan circle minta ka janmiat hadian baka yo ka phone call ni ki para do personam ki jongi minta singi lawan ka ni halaban police station ban yarap ban don dekat bikini ki para do personam jongi nakaliang kini ki samla kila yo ban bu ya ka FIR persya kini ki khar muslim ki ba dei ki nong bela kilawan ban yat na ketika lenti hari Sabah badi jan jongka tendur danhil pada hadian kini kila yat ya karong we dina kaliang jong kini ki kena samla ki pardok prasnam jungi bersyok sa laban kila ya tingku marhamat badki bad nakaliang jong kini ki samla kila pensong syaki bagi wan yak ta karong we nre nakaliang kini ki nyongut ki khar muslim ki nong bela kila shu khiar ban penibor da ka ba kta akti yakine ki pardo persnam ki jongi bat kila ra ruhi de ki tiar pen mesau ki kumki waj nani u ternem bat nakaliang jongki bapli kila mensau bat hoj nakaliang ka police department laban ru ki la yalam lit ban le medical but kedon kidak mong but ki dak pom ruhi harendang di kumun siong nakaliang jongka seng kapin snow sya kini trayeng ba kumno lani hakano kodur ki ailat ya kini ki nyungut ki khar muslim ki ba kin shong wai lani kin sa hang tai hari Sabah but ka deiru ka yeng ka jongki muslim bakin let's say kalau kawai ke bentar let's say bikin penri ya ki perdo lani ki ju ki jaj bagi ki muslim kini ki nyongot ki khar muslim ki dei ki beriu ki buana asam bat ngimtip syai kanu kodur ki wan bat klem kanu ka permission dan klem kanu ka jingpetip syakador bersong ki lapan sa ang tai bat kolong ka iki ka ba ma let's say ya ki wei pat ya ki pardok prasnam jongi ki bayat nang tai lesi yo kadon ka iki ke jingja lani yo kini ki dakhar lani kini khar muslim yo ki don ka background ka ba nimla ban ong ba yo de ki nong penyap brio lani ki la adap commit lupa ki crime syaki snong ki thau ki jongki bat nakaliang ka senghi ngi penramjur ya kani kalong yeng ba ka ai ya kini ki nyongut ki nong bela bakin sa hani hapo laban hari Sabah wani kentu ruhi ya ka dor bersnong ba ka di ban simkhia la shai no hi ba ki di ban be mardor kini ba kim dei shu ban pensa ban penchong pesa hani hapo dong than jong kalaban pelun berkoi de nakaliang keseng ni kwa ban peso syaka sarkar ba kajingya lenti jong seng haba ngi khenra na kapor syakapor kolong si benta ban long ya ka jing ba kinyo syong suk syong san ki parda persnam ki jungi nomor ba kumun chi kani ka janmir ruhi ka ja ka iki ka ba sungsi ba ki parda persnam ki sya thombor kini ki nongwei ki beri ki khar muslim ba ki barjala ki ba wan bela seni se yang jungi takadau nakaliang ka senghi ngi kentu ya ka sarkar ya kani migrant workmen act haba kala ada pas ba kadiban amendno da u governor ha kini ki singi ban wan lem kumta kan long dan kan bu jingma ya ki pardo prasnam ki jongi ha ba ngi tingku kum kini ki jaj brio bat nakaliang kaseng ruhi ka maham bat ya ka maham tinge ya kini ki khar muslim ki ba le kum kini ki jaj kam bat ki ba kwa ban pen ibor
lani ki bakta ya u pardok pernas nam jongi kam tam hang ni hadong than laban burok kuwe. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.